Cipra Tent House, ban penriam ya ki yingjing kawai, ban penbang ya ka sound ha ka shat karwai, bat shibun kitiar ngi aiwai. Pun cengi ha un number, kendai sau lai hinriu kendai pra sanot lai. Cipra Tent House. Ka jingle kai football ha maulas nai ya ka bala penile kai na banta ban pensa nam ya ka kerteng jong ba IK Maulong ubri MLA barim jong Umroi constituency ubri we na gi rupo khmat nong yalam san perthai bala bam kwai hedwar blai ubala tri ratba na bata ka them ri bhoi bat kum juru na bata ka jilla baro kawai kini ka jingle kai kala nang ya chach ya ka bala penile kai man la ka tayo ya ka bala penile kai be ha ka sing yo maulas nai hagani ka sing la penlong ya kini ka jingle kai ka bade ka pre quarter final ya ka bala lekai ha padang ka Kit United kabadi ni kenhoni lekai football na Nongston Persya ya ka Real Madrid kabadi kenhoni lekai na Tauki ka jingi lekai kelalong ka ba itnat bha ha ka baki rangi lekai jong gini ka artli kenhoni lekai kelai khun teng e bha henry ha bakut jong jingi lekai ka Kit United kala penrem no ya ka Real Madrid da arkol la shikol Minit ke ba Mio Pusau ka Kit United kalayo kum ka wei na ki jingi lekemen Christmas namar bala jan kisngi jong jingi lekemen Christmas hagni kisngi labu ru yo Santa Claus banilam ye ki rangi lekai haswa bakini lekai bat shong bet hadu ke bakut jong jingi lekai rengkat bat ki pai ba hagani kasngi lawan ru bansaki ni jingi lekai football do ba is na hing ubri working president jong sang tulba eastern zone ubala haju por president jong konhon young minds association kumukongsan haga jingi don lang jong ba Samuel Kurba ubri president jong sang tulba eastern zone lembat kiwe kentup de ya ginong ilam jong Maulas Night Sports Association kalau polis berikut, kalau Kit United kalau jom Persya ya Real Madrid ke Argo Lakoi. Kerja kaya dengan Sulaiman, kalau kita jom ke Brukla, kalau ada Charles, dari Gol Persya ya ke Bendres. Terima kasih telah terima Kit United. The Kendiat Hagare Kapor, Hashwaba Nika game against Dang. I Kupe Pi Pai Baro Gibashong Saudong Janagamadan. The Hagane Kapor Gomenta, Nina Galam, Jonga Young Minds Bad Katulba, Ywania Christmas Caroling, Nagabanta, Yagabanle, Etaka pre Christmas, Kabanlong, Haginigi, Ski Bansawan, Menta Gade Ayom, Lekemen, Nagabanta Christmas, Yaga Jing Priang. Ya ka jinglong briu ban briu ukhun jong play kadai ka benta ka bakrau ka ba ngi rong kam ya ka ban lekmen nama de lemba ka jinglong briu ukhun jong play Jesus Christ ka penlong yang ai phi penlong kumne kumbangilong ya ka jing ai baru banginyo banyo ya ka jingmap na ki pop kelat kelet ka jonga ka jing pi we
lemdau Jesus Christ umwan sak perthei mangam ma piwei ngin long kibala jot te kai ka banga kwa ban kren hagana ka por khamtam kaba ki paiba saudong jong ka perthei kijo ye I kijo ai khublei wat yau nong sunru hagung kana ka por ngijo ai khublei Christmas Henry ka banga kwa banong kalong bakam dei bang indon ka ka jingi tang ha ka por Christmas akwa ya phi akwa ya lade bat ya baro lagalong naga anbrew lagalong naga anblay naga kajing hukum galong banginong kam ban I yaw pramarjan kombo I ilade khamtam kabanga kwa banlong kata ka jingi kam dei banlong tang ha Christmas tang ha ka New Year Henry ngidong kam ban ai ya kata ka jingi I kaba haduk bekut ka jingim ka junga ka jungpi kadaw galong penkemeni yagi para brio kalong kabangi penkemen yau play lem dang imdon ka jingi play umnom sobha yaphi bat yanga tingai khublei Christmas advance fi pat baro lamba kane ka por ka kodor ai bagani Christmas tungi kalong ka kemen kalong ka itnat bat kalong ru ka brio play laki long haking kisem ka jungpi ba ka junga iwe piwe Kendiat haga badai bedi kam sports kitbok ifiki tim borwatli bapnyere kai baha pen I la jong kasap ka phong jong pi ka ba pidon kumbang e jukran beraber kam sport kamtam kam football kam de e tang ya ka ba pin kamai pisa tang bangin long kita ki brio ki bapau ya ka ban kamai da ki lak da ki kror ba kumta terter Henry ka dai go ka benta ka ba krau ka bang ya hak ban snuthu ka long naga benta ka jingkoi ka jingkhia khlem ka jingkoi ka jingkhia ka imlang salang ka long ka bayap ka snong ka thau ka long ka beduk ka bajenjar namar habat bang ka sutong wat ka ri ka jaj benriu ka yap pat ka troy habadang ka met ka bakoi ka bakhia ngiyo hapdeng ka jingkmen bat ka im hakano kono ka liang ru kumtang kentui phiki players bat ki bomdai ki players ki saudong jena madan ru ngidong kam man sumar ya kemet ya kebangin yo apdeng kemet ke bekoi ke bekhia khnang ba kata ke ka snong ka thau ka ying ka sem kandap da ke jingkmen ta hagane ka por momenta khndiat ngai kenong kam man kemau don burom naga benta imahe lead ekemolong ubolong UMLA jong ka umroi constituency ubala kit laba haga jinsisha wat ya kaneka ikemolong memorial football ru kam dei monlong hane molusnai Henry der kajing start jong keng yalam jong ka malasmai sport club khamtam president bad advisor iba joblim stand klara shane Henry hak penkut pedai tei benta ngasul dei benong namar ngi dei ki khun ki hajar jong kaneka themba ka thain jongi ngidong kam ya ka kenmawi ban kremens kem ba lemba kaneka ekemolong memorial football nginyo shibun kijing hikai khamta mik bayele kai ki pajba kirusong snong hakane ka than barkane ka jaka